khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka seng Hynñiewtrep Youth Front South West Khasi Hills, hapoh ka jingïalam jong u Bah Shining Star Wanniang, President, bad u Bah Shimbor Langte, Secretary, ha ryngkat ki dkhot jong ka seng, hynne ka sngi ka 12 tarik u bnai Kyllalyngkot 2023, ki la hiar sha ka shnong Photjaud ban leit ai mynsiem bad noh synñiang ïa kawei ka longïing kaba la ngat ha ka apot pluh ïing mynha ka 21 tarik u bnai Nohprah 2022, ha kaba ka ding kaba klang ka la bam duh ïa ka ïing bad ïa ki jingdon jingem baroh. Kane ka longïing ka dei jong u Bah Honest Boys Imlieh bad ka Kong Merity Shylla, kiba don saw ngut ki khun ba dang rit, bad don bok ba ha kane ka jingjia kam shym la don kano kano ka jingjia kaba sngewsih ha kaba ïadei bad ka jingkhlad noh jong ki mynsiem briew. Ka seng ha kane ka sngi ka la dawa ruh na ki bor district ba ki dei ban pynkloi katba lah ïa ki lad jingïarap sha kane ka longïing. Ha kajuh ka por ka seng ka la dawa ruh na ka sorkar ba ka dei ban mang pisa lypa ïa ka relief fund, khnang ba ki lanot kiba shah lynshop ha ki bor jong ki mariang kin ïoh jingïarap ha ka por kaba biang. Ka seng HNYF jong ka South West Khasi Hills District, ha kane ka por na ka liang jong ngi, hooid ngim don ei ei ïa kaban ai shibun na ka liang jong ngi kum ka seng ïa phi. Hynrei kum ka dak ïa kaba na ka liang jong ngi kum ka seng, ngin ai ha kane ka por mynta, ngi ngeit ba phin pdiang ïa kaei ba na ka liang jong ngi, ngin ai ha kane ka por mynta. Te tang i dak iba rit na kaba na ka liang jong ngi, ngin ai ha kane ka por kaba mynta. Te nga kyrpad ïa u kpa jong ka ïing ba u sngewbha ban pdiang ïa kaei kaba na ka liang jong ngi, ngin ai ha kane ka por. Ngim lah ban khlem da ainguh ïa U Blei uba ïalam lynti ïa ngi kumne kumba ngi long. Wat hapdeng jong kane ka jingjia kaba sngewsih jong kane ka ïing ka sem jong u Honest Boys Imlieh bad ka Merity Shylla, kiba la shah bam duh noh ïa ka ïing ka sem ka jong ki ha ka ding ka da tarik 20, ha ka 20 tarik jong u bnai January jong ka snem, jong u bnai December jong ka snem 2022. Te na ka liang jong ngi, ngi pdiang sngewbha ïa phi kum kawei na ki samla kiba trei ïa ka seng bhalang HYF, HNYF. HNYF, kaba long kawei na ki kynhun kiba ïa pynlang ïa ka imlang ïa ka sahlang hapoh jong ka district bad hapoh jong ka jylla hi baroh kawei. Te ngi sngew ba ngi dap da ka jingkmen kaba khraw shibun eh ba phi kum ki nongtrei seng bhalang phi don kata ka mynsiem ban ïa peit ban ïa khmih lem na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, ki longïing ki longsem, kiba duk kiba shitom, khamtam kiba ïakynduh ki jingjia kiba sngewsih ha kano kano ka bynta. Te wat la ha jingpyrkhat jong ngi kum ka shnong ryngkat bad phi kum ka ïing ka sem, ngi la sngewsynei ba kane ka jingduh jong phi ka la long ka jingduh kaba khraw. Hynrei ngi ainguh ba U Blei hi um shym ïehnoh ïa phi hapdeng kita ki jingeh baroh, ba phin sahkut noh hangta, phin mad ïa ki jingkyrduh, phin mad ïa ki jingeh. Hynrei ngi ïohi ba hadien ba na ka liang jong ngi kum ka shnong ngi la pyntip shaduh naduh ki nongmihkhmat, nangta ngi la pyntip ruh shapoh jong ki office kiba dei peit, ha kaba kyrkieh ki la wan hi ban peit ban khmih. Bad ngi la ïakheiñ ngi la ïadiah ruh ryngkat lang bad ka office ïa ki jinglut ki jingsep baroh ryngkat bad ka ïing ka sem. Kaba ka report hi ngi la dep ban phah sha block, ha kaba la dep ruh ban leh da ka FIR napoh jong ka police department. Ha kaba ngi kyrmen ba kiei kiei baroh ka sorkar hi kat ïa kaba ka lah kan sa ai ki jingïarap. Hynrei na ka liang jong ngi ngi sngewkmen ba baroh ki seng bhalang naduh ki KSU, kiwei kiwei ki seng kiba Ba ngi na ka liang jong ka HNYF jong ka South West Khasi Hills District, ngi ïohi bad ngi ïoh jingtip ba ka don kane ka jingjia kaba sngewsih, ka don kane ka jingjia kaba ka la sngew mlung ïa kaei kaba na ka liang ki bahaïing hasem ki mad ïa kane ka apot sepsngi kaba haduh katne, ïa kaba haduh na ka liang jong ngi kum ka seng ngim lah ban ïohthiah ïohdem, ban ïohsngew bad ban ïoh jingtip ïa kaba kum kine ki jingjia. Te hooid, wat la ngim shym lah ban wan ha ka por kaba, ngi lah ban ong ha ka por kaba dang jia, te hynrei mynta ruh ka dang dei ka por hi kaba na ka liang jong ngi ruh Haba ngim ïohthiah ïohdiam, ngi hap hi ban jngoh ïa phi. Ïa kaba ngi kum ka seng ngi wan ïa ka ban peit ban khmih ïa phi ha ka kum kano ka rukom kata ka jinglong ka jingman ïa kaba ngi ïoh jingtip. Bad kumba ngi la ïoh jingtip mynta ngi ïohi da la jong ki khmat ba haduh katne ïa kaba na ka liang jong phi kum ka ïing ka sem phi phim don ei ei shuh, wat tang iwei i synsar ruh phim ïoh shuh. Te hynrei tang shi kup ïa kaba na ka liang jong phi phi don ki jaiñ ban kup. Te hynrei kiei kiei baroh la shah bam duh ha ka ding ha ka 21 tarik jong u December jong ka snem 2022. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi wan ha kane ka por kaba mynta na ka bynta ban ai mynsiem ïa phi ba na ka liang jong phi phim dei ban duh mynsiem ban ong ba phin rit mynsiem noh ba haba phi la shah bam duh katne ki jingdon jingem ki jong phi. Te hynrei na ka liang jong ngi kum ka seng ngi pynkynmaw ïa phi tang kawei ka kyntien ïa kaba pynkynmaw kaba ong ba phim dei ban duh mynsiem. Bad haba phi pan phin ïoh. Ka kyntien kaba ong to pan ïoh sa ai. Hooid, wat la phi la katne phi la shah ïa kaban shah bam duh ha ka ding. Te hynrei kiei kiei baroh ïa kaba phi phin pan, phin duwai, phin kynmaw ha U Blei Nongbuh Nongthaw, ïa kata phi phin ïoh pat hadien. Te ngi na ka liang jong ngi kum ka seng ruh ha kane ka por kaba mynta, kaei kaei kaba na ka liang jong ngi kum ka seng, haba ngi wan ïa kaban ïuh kjat ha kane ka jaka, ha kane ka shnong ka jong phi, ha kane ka ïing ka jong phi, ha kane ka por kaba mynta, te na ka liang jong ngi ngi shu wan ïa kaban kitbok kitrwiang ba phin ïoh ïa ki met kiba koit kiba khiah, phin ïoh ïa ki met ïa kaba phin shait phin khlaiñ, bad phin nang lah ïa kaban trei ban kam ïa kiei kiei baroh ki jingdonkam ki jong phi. Bad nangne shakhmat ïa phin nang lah ïa kaban ïoh khabun shuh shuh ïa kaei kaba phi thmu. Na ka liang jong ngi kum ka Seng Hynñiewtrep National Youth Front jong ka South West Khasi Hills District, hadien ba ngi la ïoh jingtip ïa kaei kaba la jia man ha kine ki khyndiat taïew kiba la dep, hadien ba ngi la ïohi ruh lyngba ki lad pathai khubor ïa ka jingbam duh noh jong ka ding ïa kawei ka longïing jong kine ki paralok ki jong ngi kiba nangne na ka shnong Pajut. Te da ka jingsngewkhia wat ha kaba ngim don ei ei ngi lah ban ong. Te hynrei tang ka mynsiem hadien ba ngi la ïohi ïa kane ka jingjia kumba ngi ngi la ïaid na kawei ka jaka sha kawei pat ka jaka ha kawei ryngkat bad ki paradoh ki parasnam kiba ïakynduh ïa ki jingeh ïa ki jingjynjar kiba kum kine kaba ngi la ïaid lyngba kine ki snem ha ka jingtreikam ki jong ngi. Te ngi sngewkmen ha kaba ha kane ka sngi ka mynta ngi ïoh ïa kaban ïakynduh markhmat ïa ki bad ngi la ïohi ruh da la ki jong ki khmat ïa kane ka jingjia kaba na ka liang jong ka ïing ka sem ka mad lyngba kine ki, lyngba une u bnai ba la dep, ha kaba ka ding ka la ïoh ïa kaban bam duh. Te ngi ngim don ei ei, te hynrei ngi shu wan ïa kaban ai mynsiem ïa ki ban ong ba wat nym sngewkhuslai namar kine kiei kiei baroh ki long hi lyngba da ka jingtip ka jong u Nongbuh Nongthaw nga lah ban ong. Te ngi ïohi bad ngi ïohsngew ruh lyngba ki nongïalam shnong hangne ha Pajut ha kaba na ka liang kiwei kiwei ki kynhun kiba pher bapher na ka liang jong ki seng balang, ki seng saiñ pyrthei, nangta ki seng trei mon sngewbha ki la ïoh ïa kaban ïadon bynta khamtam ban ai mynsiem bad kumjuh ruh ban ai ki donation. Te ngi ruh ha kane ka por ka mynta ngi ïoh ïa kaban ïakynduh ïa ki na ka bynta ban sngewlem ïa ki. Wat la ngim don ei ei kumba ngi la ong te hynrei tang ka jingai mynsiem ruh ngi sngew ba ka long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ki. Te kawei ruh kaba nga kwah ban ong ba hadien ba na ka liang jong ka shnong ka la ïoh ïa kaban ai report haduh ki bor jong ka sorkar, te hynrei na ka liang jong ngi ruh ngi kham ong ba la kumno kumno na ka liang jong ki bor sorkar ruh kin sngewbha ban kham pynstet ha kaba ïadei ryngkat bad kane ka bynta namar ba haba ngi tip bad ngi ïohi ïa ka jingjia kaba kum kane khamtam ha ka jingbam duh jong ka ding ha kaba ngi ïohi ba ki don sa tang shi syngkup ngi lah ban ong namar kiei kiei baroh ki la shah bam duh lut ha ka ding. Te namar kata na ka liang jong ngi ngi sngew ïa kaban kyntu ba na ka liang jong ki bor sorkar kin ïoh ïa kaban kham pynstet sha ka don ka relief fund ka la dei ïa kaban kham pynstet ban ai lane ban mang namar ba haba ngi ïohi ba na ka liang jong ka sorkar ka buh khnang ïa ka Relief Fund, namar ba la ka long ha ka jingshah lead noh ha ki bor jong ka mariang, jong ki ïing ki sem, jong ki nongshong shnong ha ka ri baroh kawei, lane la ka long ha ka kum kine ka jingshah bam duh jong ka ding ruh. Ha ka shisha na ka liang jong ka sorkar ka la dei ban mang kyrpang khnang ba baroh ki lad jingïarap lane ki lad jingmyntoi na ka bynta kine ki longïing kiba ïakynduh ïa ki kum kine ki jingjia kan long ka jingkmen bad kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ki. Te nga sngew ïa ka ban buh tang kine ki kyntien ha kane ka por kaba mynta kum ka jingpashat jingmut lem ïa ki bor kiba dei peit na ka bynta ka imlang ka sahlang. La ka long ruh na ka liang jong ka sorkar ba kan kham pynkloi na ka bynta ban ai ïa kita ki lad jingïarap ha ka bynta kane ka longïing. Tang kine.